Kumban punchkan mau bakaseng Voice of the People Party tang hakini ki kendiat benai ki bala leino kata hau benai nai lor arjap song kalawan bansong kelain mungor hakmat ka JHADC bat ka daw kalong baki bor ba penyait ya katai ka council Kim Sha ya kinong yalam ka VPP banrung support ka phalau ying ka JHADC bat kal penlong yaki bansong kelain mungor hakmat ka giat bat kani ka jingwan ka jongki kalong ban penbor ya ka council bat ki bedon hakabor ban siuno sendon yakutulop jonggi nongtrei ka JHADC haswa kani ka jingsong kalain mungor ka VPP kaseng kala dep ban wan ban bo da ka jingtho show CEM ka JHADC ban tukular bat ban ai ya kani ka tulop kabadang sa shiki nongtrei Bantaga sengipat ka khat santrik benai naiving arjar saung kaseng pat kalawan ban yakendo ya ka ADC Additional Deputy Commissioner ka West Janja Hills District namar ba UDC Deputy Commissioner umdan hakamra trekam ka jongu ka jingwan jong ka Voice of the People Party kalong ban pha ya ka city show minister in charge jong ka District Council Affairs lingba Deputy Commissioner ka West Janja Hills District uba damiwan hirmbai hadin bakila deb ban yakendo ya ka ADC uong ban nakaliang uba Preston Tensong umtre ban yakendo bat kinayalam ka VPP namar ka day ka kamram jong CM ka JHADC ban penbet yakane ka kam mentagas ngi nakaliang jong ka Voice of the People Party ngi wanhang ne ha office trekam jong Deputy Commissioner West Janja Hills ban ai yakane ka jingtho cha u minister bapet yakane ka District Council Affair ha ka jingede bat kani ka kam ka basa teng ha jingede ba ka jingdu tulop jong ki nongtre hang te hapo JHDC kalong ka ka ba sengosi ha ka bangi haban penpoy ya kani ka city lengba jong EDC cha EDC minister hadin ba ngikum ka party ngila persyang ha ka ban yo ya kani ka appointment na ka benta ban ya kendo ban ya kren halor kani ka jingno jong CM ba kani ka sorkar ka klem pelait pisa na ka benta ban yo siu ya kani ka tulop jong ki nongtre Enrai kai ka ba sengosi ba kadon kani ka jing ya kani ka jing no ya kani ka jing iwei chaiwei ha ka ba nakaliang jong deputy CM ba Preston Tensong ilaong ba imtre ban ya kendo namar ka kamhi ka de ka jong CM jong ka JHDC ban pet ban penbet ya kani ka kam tingi nakaliang jong ka VPP ngilai kendo teng bat di CM nakaliang jong iro ila keno ba ke sorkar kam kampelai ya kani kipisa ti kala pelengo yangi naga sorkar kano syaga JHDC naga JHDC ka no syaga ni ka state government ti kana li kini ki nongtrei ke badang ni kila long kile langknya hapdeng jong kani ka jingle jong ki ti ngina kaliang jong ka VPP kumba pili ngila penbor ya ka District Council yang ba kani ka sit in demonstration jongi baga sorkar kan le naga benta jong ka JHDC halor kani ka jingtu du tulop Andai kani ka jing bom tre ha ka ban ya simenta ha ka jing dei bat ka ban simkhia ban penbet ya kani ka kenrum kenram ngi na kaliang jong Voice of the People Party ngi le kren bat ka ADC jong kani ka West Janja Hills ha ka ba kala wan ha ka tu ka jing yakhi ka jongi bar kala panru ya ka jing penchai tengila ai kani ka jing penchai bat lengila ai tiru ya kani ka chiti lengba jong i ban ai Sya u Deputy Chief Minister bapet ya kani ka DCA ti nagaliang jongi ngikwa ba nagaliang jong ka bor bdp ya kani ka district ka jongi ngimkwa ba lasha le chiski kini ki kini ki jimbom chongsuk chongsain hapo ka district jongi den mar kata kata ngikwa ya ki bakin ya tuklar lem ya kani ka kam haswa ba ki kin jia ya kini ki ki bansawan ban ngida da ngira kerparo ya kani ka district administration ba katkum kani ka jingyo i ka jungi ya kani ka jing tulot rekam lani ka jing bomya baik ka jing bomya renti shu kani ka jing sensyar hapo kani ka JHDC ni da kerpat leng ba jong i DC ba in pensngau sya ka sorkar ba halor kini ka jinglong jingman lani kini ki kenrum kenram ki bami ban lada ka sorkar hi kamla ban penbet ya kini ka kam lani udip new CM umla ban penbet kani kam kabha ya ke sorkar ban wanra da kani ka administrator rule hapo kani ka district council ka jongi bat kumbangi juyai ban na kapor babaro ki MDC ki bakren ki basngeu khia ya kani ka jingdu tulop ngi kerpat ya ki bakin pen i ya kata ka jingis no tilang ka jongki ngira ong ba
mahaba kinong tray kim yo tulop kabay ki bakin hiar sukino nakapor sakapor tingi i hadu menta kimpat don kita ki MDC ki ban nut ya ka ban resign ban peni kata ka jing kre lani ya kata ka jing ki jong ki ya ka ban ya tenrong ya ka ban ya kitlem ya ka ne ka jing ka ba kinong tray kilaman te ya menta ngidang ya am ya kani ka jing kren hapdeng jongi bat ka district administration lengba i ADC ila ong ban patsngau ya kani ka kam bat EDC tinga try nagaliang jong ka district administration ro kinsakot yang i ban ya peliu jingmut kumno bangila ban wanra ya kani ka solution ha ka jing ide ba kani ka problem ka balami hapo JHEDC titang kini kilong ki jing yai budin ki jongi ha ka jing ide bat kani ka jing do tulop jong kinong tray ngis ngau si ba haunu snem ar jar pusau tang si benai kimpat yo tulop tapi mu ki kinong tray hang tay kin haban siu ya kani ka bay school kon kila don ki bomyo admit card bomyo siu nang ta sa kani ka por jong ka jing kre mo ya kani ka jing rakhi Christmas ki ai ki sing don kam ki ba ki kinong tray kila ut kila linear te hatu kini kinong tray hapo jong ka SDC kim don hok mo banyo ya kata ka jing siu ka ba kila tray hapo jong ni ka council te ngakwaru ban pencai sa kandiat ha jing day ba kani ka last statement jong CM bawong ba kajingwan jong ka WPP kadaitang haba kayo ilan ni bakasma bakala don kani kibisa ki wantang banyo burom henry ngamud ngakwa ban jubab hala jing day ba kani kajingong jong u bakipisa kala don halenti kandri krur henry kabas ka si matasya eja kata ka kandri krur henry habangi persyang ban war jintip ya kani kajing plate bisa jong ka sarkar sa council menta kapisa kabaladep approve da finance department kalong kandri kalai krur Henry kaba Ukraine pan kadai kandri krur tikat ni kalong kai ka baya lampak la yang i kum ki pajba oi kam dei ka pisa jong ulen ni jong kita ke MDC kadai ka pisa jong pajba ha ka bang i baro ngitip ya kata Henry kajingbat ya kani ka pisa menta bakim yo ya kani ka sanction litar na po ka mining and geology ban pelai ya kani ka pisa tila daw CM wong ba ka council kamchong klikti kaya budin let support dia mar kerpat kenang ba kin pelai kloy ya kani bisa kenang ba kinong tray kinla banyo ya kata ketulop kababiang lani ya kata ketulop kabaki de banyo de nagaleng jungi ka voice of the people party ngan i swatang kat ni kaji keren jungi padeng jungi ba district administration kay ka banang mi sikman ngin saben bana sepi ki pajba de ngin mali ya kani ka jingle sting jong kani ka council bat jong ka sarkar ngina ya pay kay ka bami na kani kaji keren jungi takatah